Ki pulit ka Meghalaya hak arpusan trik kalalingkon kila yok ban kurup bon teli ki tiar sian ki tiar pynbthei bad ki kuli na ka jingkhynra ka bakerpang hak jaka klau ka barben hajan ka shnong dura bavegre ha East Garo Hills district. Hadien balayo ka jingtip ka bathikna ka kinhun ki pulin balayalam da superintendent of police u additional superintendent of police lambat ki officer bad ka kinhun special operation team SOT ka East Garo Hills district executive force kila penlong ya jingkhynra ha ka por kumba shi bejemin stem ha ka ba kila yo ban kurup no bon teli ki tiar sian ki tiar pynbthei bad ki kuli ya ki balatap shapok khendau Bat eki bala subajur bagi dei ki bala bukri deki dekat barim jongka sengking atiar GNLA bad ULFA. Kibor pulit kila yok ban kurup bon teri ki tiar sian kenthop ki tiar pynbthei bad ki kuli ya ki bala tap shapok khendau ha ka jaka klau ka barben bat eki bala suba bagi dei ki bala bukri deki dekat barim jongki kinhun king atiar ong USP uba renja lingba ukerwa. Kini ki tiar bala yok kurum ki kenthop ya ka weka suloi AK-56 rifle ka AK magazine lightly ki pistol but artily ki magazines ka weka suloi double barrel shnahi ki badan ya ka trigger mechanism hinyotli ki delay mechanisms na ka benta ki tiar pynbthei khandai tli ki kuli AK 7.62 south ki kuli 7.65 mm sanpho tli ki electric detonators kat way teliki kuli suloi shotgun but way ubom improvised explosive device IED bala pendai dau digital timer hapo pressure cooker balai litar ya ubala penduk no deki dekat bomb squad jongka district ha kabaya day bat kani ka jingyok kurup ya kini ki tiar yale la register case hapo William Nagar police station hapo ki kendon jongka arms act bat ka jingtok kit menta kadang ya chakman